Nyodrop Integrated Territorial Organization hito jong ka Southwest Castle District apo ka jinglam jong upa Paul Ternyang President ka hito Southwest Castle District mentakasni kalapan jingshai na usim ka hima maharam simship halor kisaw talikiman. Habakaran kilapat hay kubor upa Paul Ternyang President ka hito Southwest Castle District uloong panadu menu bat kat nungut ki menteri ka hima maharam kila ru banlong kinong yalam jang ki sengsan berthai. Tang kata na kaliang ka seng ka kwa ba usim ka hima maharam un pensha shwa halor kini ki benta bat lada usim utip ya ki kendon an balapen ko bor hau ka seng kamban sia ban lej wat hi ya kita ki an ban wanra hakmat usim ban dup syai upat ba. Nagring i kum kaseng hadin ba ili i leng ba kira pathai kubor kalau ke jingkran jumusim ke hima maharam bat ke eksekutif ba kaladon kata ke jingterwa kapal ai kata kendau jong ke hima kaman kot daki pau lani kispa akar syaki sipai BSF na kalian kaseng isngeudai ba ai ke jingkersyan ya ki isu halor panikamat nalor kata ru keseng kwa ban yo kajing syai shwa hausim hima maharam halor kisau tli kimat kabani kong kalong ba kum keseng ka kwa ban keli nadu meno unong kikam jongka political party ka bayalam ya ka sarkar kata sekretari ke NPP Meghalaya State Unit ba kit borlang nongrem badai vice chairman jongka MGCC balong no aikin lani uspuk person jongka ni ke eksekutif jongsim kata kali ke jingkli nakling jungi kum kaseng pat kabaar kan ngut ki menteri ki ba don ka eksekutif komiti ki ba bat kamur kum ki nong yalam jong ki seng san percay kumba ngilai i hi dala ka jong kimat bat kabalai hato kita ki kendon an jong ka district council ki trikam ne am ya uni usim bat ki menteri jong ka hima bakin yale ka ikat bangon ya upai ba kat ba mi ki kam sakawi mata ka jingkli ki bami nakaling ri ko seng kalong ba balai kam syam ladon ka jingter wasungha syaka sarkar jelah ka por ka sarkar ka wat jaka bandu ya ka headquarter juga civil subdivision rankor hakato por ki wei ki hima ki laterwa ahlo ki kendon ba ya ka kam grade C and D de ban perkhat shwa lani ka first preference ya ki khun ki hajar jong ka hima but da ka jingin tipet ba ka khamsuk bani krem bat ka sarkar jela hendrai bat ka central force ni shipun power bakalong ba lanyo tang ka jinsha circle ki pajba ani ka jinsha tharais niu ani ka jinsha supas niu aki ani ka jinsha puntut jungki lada kai jinsha puntut jungki pajba ada kaya lani lada de kinu kumta na kaling kum kaseng ni banbiang bagi kwa ba usim un pensyai shwa halor kini kimat ba kaseng ka pensneu bat lada usim umtip ya kita kendon an ba kelapan kubor haum kaseng kaman si berlik wat ya kita an banwara hakmat jung kenang ba ngineshai ba kenang ba kipat ba kindup yo ya kajing syai nomor fi katkum nomor kaseng katip ba katkum ka notification jong ka HPC dated 7 April arko apply kabala kedau syai halor kini ki benta henry bi bumi usim hima maharam ulapan kailut yakaba kaseng yakaba mi kum kaseng nim sutunat kumta nakaling kaseng kakentu usim ba pun syai shwa ya kini ki jingkli ki ba kaseng kalapu hashwa ba ya hashwa ban yakren ikui hikam nomor ba kumba milaong hakmat ba in ai ke kishan ka baklan ya ke isu halor kani ke jing tumu usim ban di shipun ba ya ka kendau syakui kui patibor
kiban habar kahima bat kaseng ngin kum kaseng milai menjur ba radai ha unu put lani ban jam sikui ki peta kum kaseng gilong balkloi ban ya tenju lani ban poi unu put radai hakili ki peta lani radai hakili ki sinjam